Dap dak jing sungu yu blay se sen pa ne ka por ka mamenta ya ka bangayo pa ban kren ne ka tien ka jong blay ha ka ne ka step ka mamenta ngai ku blay fi baro ki bas ngap ki bi sngo ne ka tien ha ka ne ka por ka mamenta ya pi ki ban ngap ya pi ki bla ju ngap ru da ka jing e ki jong try ngai ku blay fi we baro bangada duai ngai ka ku bu try nang ka ku fi unang pen sle fi unang pen dap fi do men sim ba ko ba da ka bor ka jong ya ka ba finang la ban shikri yu blay how men sim ba ha ka jing shisha badeng tang ya ingo yu blay ba ke jingwan ke jing uru kala nang jan perkum tarong inang yai pen kre ela jong ke jingim ya ka bangin ya shem ya u jisu idap da ke jing kemen hado kata ya ka ba ngio pat ba sai sen mania lap ke gospel ke jong try but ya ka bangin nang la ban le ri ka man ke jong u dan pring ju fi ni ke por pi ya lang ba ke jing ke jing le ke jingim pi ya pedeng ke jing so si ke jing slai pi ya pedeng ke jing pang ke jing stam Pia ya pedeng shisha ke jingdu men sim ke babon la ka de ka kam ka jam pila wat ya ka kam phim yo pa ka kam ka ni ka ba pipi don ru ka de ka kam ka ba phim so bang mantrei ka tulop ru ka de ka berit phim ban si pi hap ban chupen la ka pen ban trei ka ni ka kam namar ka ta ka jing bam ban si pada na preng jong pi ru ka ni ka por pi shong ba uni ru tang namar ka jing bam ban si namar ba balai pila sungungia hi o namar ba sho udat ya pi shuber ngem shuber sit ya pi but uem ke jing em ke ba thala ke jing em ke ba shu em auria ba tip ya kata filap ru pelen dalam jong ki khmat ke jong pi ndrai film la ban le e na maru thombor fi le be da ka bor tadeng ta pi em ke jing em ke ba ritmen sim fi so air but pi phai shani romlong pi le kum num nor film long na maru ba le fi em ke jing em ke ba film la ban le e Shisha pi sungu guslai pi sungu diao kata kamen sim reka shukut no tang kumta shu jao tang ki umat shu yam tang haladi par ka kut no kumta kata ka jing im ke jong pi andrai pi sungu si palat padeng ta nga kwa ben ong fi ka singi ke pamenta mlelei ya sha spor mangatip i ka wei bang ka jing yam ke jong pi lada fi kala ka mut shisha pi yam nam ta ki pop ke jong fi yam nam ta ki jing le bakla ke jong fi lada fi la kala bomot nget shisha ngin ibi ki kamba ke jong blai maru ne ublay bangi ngi shakri ude ublay o crowd kata ngas tunat ba habangi ki shakri ublay fitep na mi kene kawai ba uksuit ithuh ifi kini men sim bam khot men sim bam man ki ithuh ifi but tin ke jong blay ki ithuh ingi ba ki ksuit ki krei ki ithuh yu jisu but ki ithuh ru ya kita ken ki ba shakri shisha yo try badeng ta kwa abang ifi kene ka por man kwa man ki mau ni ka por na tin ke jong blay Lagi kam ki apostle kini kalau nong kaba kat kendai kini kat kot kaba kat way kaya tu ingi hang ni mo cepang kita ki kon uskeba baga babal kaya tu ingi hang ni ba kiladon kita ki kon ki jong skeba kita ki nong be ksuid mo but haba kilai I kumno ba upol be ksuid ya ka kerteng ka jong jisu makiru kila le man kot ya ka kerteng go jisu ngan pule kini ka por ka ong ni te ublei lo jule ki kamba ki ba kampla da ka ti upol kat adu ba ki la lam ya ki bapang ya ki rumar la ne ki jan kersha na ka met jong u te ki jingpang te ki la jano na ki ba ki men sim man ki la mi no henry don ki ba na ki jiu ki be shankeleng ki nong be ksut ki la le men khot alor kita ki be shong men sim man ya ka kerteng utra jisu ki da ong ngi pen sbaya pi au jisu ya bo pol u ya lap te la dan nyo ngot ki kon we uske ba u jiu urang ba leng do ru ki bala le ikani te utau men sim man ule ya thu bo la ong ki ya u jisu ngi ithuh ya u pol ngi ithuh henry ma pi long ki e te utau brio how ba la shong men sim man ula sit ki bo la le ju bor ki bo la job ki kat ba ki le phet yap no na kata ka yeng limboj bat balamong te baro ki la banai ka ni bar ki jiu ki greek ki be shong ephesus ki jing ship ting ki la kem ki baro bat ya ka kerteng utrai jisu lapen kraw shibon te na kita ki balala nget ki la yawan bagi dia pla bagi dia tu ya lagi jingle ba om kindiat na kita ki bala jule ki jingle mentor ki lawan lamlang ya kita ki kitab bat ki la ya thang ya ki ya khmat ki bro baro tigle khen lang ki dor jongki bala shem bagalong san po hajar ki bai rupa kumta daga borba e ka ktien jong trai kala roy bat kala job ru asubang asutnat ya gani ke jingja kabala ja marba utrai jungi upendon burombe ya laga jong kerteng
Kababal ki ithuh ingi mo, bau de mensim bakoi wa penon burom ru yau Jisu. Tading tangi I bakanon ke jingtrai ke jong mensim bakoi agni ka por jong ki apostle. Ba ka don ru ke jingtrai hado gini ki sngi de ka bor ke jong mensim bakoi. Badang ni I bakini ki kun jong skeba ki di kita nong be ksuid. Bad haba ki persyang men be ksuid ki ong ngile men khotno ya ke kerteng ke jong Jisu ya ke bau pol ya lap. Badang ta ki labe ya ki ksuid ha ke kerteng u Jisu. Hendrai kita ki ksuid ki ithuh ya kita ki kun jong skeba. Ki ong yu Jisu ki ithuh yu pol ki ithuh fifi de ki e. Kata ka de ka jing shisha balada pipi la kala ka bamut la fila pediang fi shakri utrai kan mau ke ne ka wei bo ksuit wi thu yu Jisu bo ksuit wi thu ye piru. Tadeng ta bo wi thu ye fi unum la ban kta fi ula ban shu kerbe anang ne nang tai ula ban shu pen I ban shu shri shu kuban ye fi hendrai unum la ban kta kti ye fi. Ban kata ka de ka jing sha unum la ban le ya ka no basni ke jing be jong fi. Balada pipi la mat utrai fi la shem yu Jisu. Bagi non kini ki bahayang ki basam jufir de ki kon de ulok jong fiam bagi nang syate mesim bamanam balada pipi don kata ka yeng am kini ki mesim baman ki wit ba pipi don badeng tak haban mi no tengah jong fi em auria em tanglang em sya ke jing ke bale oh ke bala le khput ke jing jufir no kwa ba no fi la da pipi la pai la pipi kla am kso ithuh ifi ithuh yu Jisu bar ki haban ithuh ru ya ke yeng ke jong fi begini ki kso ki bate por khat ulok jong fi ki kon jong fi ki haban kan ria. Bun sing isu kwa ban penkala yu lok na ki kun real dia empat kala. Tadeng tang ya ban kala shwe la di. La dangi la kala shwe la di em ka yeng borok kan kala ba kata de garanti ka makwa ban IF. Boleh bagi long yeng jugi ki jat, boleh bagi long yeng ki jongi ki pra do kan ne ka daw ka long ba ngim pat kala ba mut. Pasi sin bala kala ka mut ya jaka yu Jisu ha ka donu ke jongi ho mun sim ba ko wan ka jim ke jongi. Shisham kanono ka bor jing tim kanono ka bor ksuit kanono ka bor boman kanono ka bor ka jing penjat kanono ki mensim bom khoi kanono ki mensim em jong syaitan jong boman em kenom la ban shong ka yeng ke jong fi ki haban mi ki haban ken ria ngi haban long shisha ba ka tapat tadeng ta ko abang fi habang ki kala ka bamut em komong ila kala shisha ka tin ka tli jongi ka kala ka rokom im ka jongi ka kala bar ke ke mangi le am ka long bet ka batmai de lada pi ladi pilang timsi timsang lesi pichuan jeseng lesi pichu oh pi sungo kumbala kala bamut re lada empat kala shisha am kinum pher ki ksuit ni ki khun jong fi kinum pher ki ksuit ni ulok jong fi nani na kita ki kam ki jam ki jing trai ki jong fi em ki ni ki jing e ki nang ban khia bai re la pila long shisha tanga kwa abang fi lada fi long shisha kan ma ba ki ksuit ki thu ita ki ba shisha yu Jisu de shisha ki ksuit ki thu balada pi long shisha kumbalong polam ki ksuit ki ni thu e fi pada kita kwa abang fi ka jing shikri ka jongi utrai kam dei busule men le la dangi le men le uksuit unang nyon shu kumba unyon uksuit ki ksuit ki bami no bre pangam ki rung sha ki kun jong skeba ki da le don bor shisha ki da nyon ben ye ki kun jong skeba ba ki da pen mong ki da pen ya leng khut ki em ba kata ka de ki jing shisha ba ki ksuit ki nam khan snap ki bre em ki busule men le tanai ta kwa abang fi tolong shisha baraba pi bilong shisha kan don sha ki jing trai ke jong blai ngi hang ni ba kita ki nong be ksuit ru ki dawan man thang no kita ki kot chuki mo ki baju pet na kita ki kitab mo ka bible ki thu ang ni lawan lam lang kita ki kitab bat la ya thang khamat ki boro ka jingken ka long kumba ani san pho hajar ki sebai rupa kala rem ba ka kot kita ki kot jungin nang le bertong kita ki nong le mo ki nong le ksuit baro ki wan ra pa ki ong pleng kam dan bor ki ksuit pleng ni ki jingle jing kam dan bor ka bor ka shisha original te udai hi u Jisu. Tadeng ta mo ki breu ki la shepting ki breu ki la kala bomut ki pai bat shisha kala don ke jingroi bala job ru shipon ki mensim. Tadeng ta ngai ba bangi shakri utrai ni haban long shisha bot utrai. Mat kata ka de ki shisha ni hab long shisha ni hab long khoi kumba ktin ke jong blai ka ongma kumba nga long ba khoi te long ba phir ki ba khoi ha ga jinglong jing em baro. Tadeng ta ni hab long ki ba khoi ni hab long ki ba jana ni hab long ki ba shisha tadeng ta fiu I baka ba shisha kan wan ha ga yeng ke jong fi kumbang ong fi mene ba umen sim ba khoi upenan buram yu Jisu ka kwa an pule ni ka por mo na ga gospel ke jong yan islam khat riu ka de khat ka ba khat lai ter ka ong ni hendrei onda wan ma umen sim ke jing sha kan un yalam ya phi sha ke jing shisha baro namar unom kren na ladi hendrei ya ki ek ru kat ba un yo sngo un kren ba un pen pau ha phi ki ek ru ki ban sawan un penan buram yanga namba un shim ya ka jonga ba un pen pa hofi kan mau ni ka wei bo de men sim ba ko ba penan buram yu Jesus Christ
Padahal kita umensim bakut ruam, lafi pediang uan api, berun penon kamru ya ke jim ke jongi. Kenang baka kerteng ke jong try, kan yo ke buram. Padahal kita ngai shibun bah. Mau ni jeseng apa ha boram bong kibiyok suit kibiyok ti mensim man mensim bong khoyam si sien hi mo habadan ka presence ka jong blay ki manifest ki mi ha ki jingro ki linyar ki yam ki kang ki ling ki suit ki ben hapo am senyo sngo ka tengu jisu senyo sngo ki jingro am ki ling ban shong ki breu barum ta ki wan bat ki linyar ki kang ki pre ki mi ki suit ki mi ki mensim man bat ki yok kia abet ki yok ke jing pelat ki yok shisha ya kata ke jing lai lut mo ka ba par shisha na kita ke jing te jong kita ki bomman tadi kita haba ka don shisha ke jing mani haba ka don shisha kata ke jing ro haba ka don shisha te ke jing penon nam ya ka kerteng jisu am ki soi kin mla ban tolerate kin mla ban sha ya kata bat lada pidan ke jaka ke badai pidan ke jing shikri ke badai pidan shisha ke ktien kwa banang ifiam ki soi kinamla banlet don borsa ya ka jingem jongi lano ro kinamla tadi kita ha badan ke jip slek jomblai ke don ke jim khia ha ba don ke jip slek ke jomblai ke don shisha kata ka jing pelat ka don ke jing penem ka don ke jikta ka jing pen kenduk ki kamba halor ki kamba tadi kita ka kam ki apostol kemut ke jing trek ki apostol de bor men sibakoi ki kamba halor ki kamba halor ki kamba tadi kita uni utrai utrai ki kamba man shwa utrai do menta ken mau baktin jublai kong hebrew long khatlai ke khot ke bapra kong u Jesus Christ ulong ujo menin bat menta bat shabam jukut pakata ke jisha bu jisu de ujo kum ulong menin ulong mentaru bat ulong kum juru la shai ki kam ju ki long kum ju men shwa mentaru ki long kum ju bat ia ka bala shai kan long kum ju ki jingkular ke ju ki bam shwa ki ine ado mentabat kalong rukum ju ado ke babam jukut tadai ta utrai ju kala jinglong ju kala ya kata ke jingle num kelaru ya kita ki kamba ki ju ulong be uju tadai ta kwa banong ifi lada kalong kum ta men shwa kalong kum ju mentaru kan tadai ta tanggawe ni haban long be kum Jesus Christ pat ki banum kala menen ne menta ne shabam jukut ngim de ban kala ni haban long be kum ba uhi ubuyai ne tadi kita ngai try ke khuipi lambaga ni ke khubor ni ke por ke menta ke khubor ni ke ski kalong pala da pipi kala ka yeng kan kala da pipi kala tengah ju film kala da pipi kala oh da shisha ki kon ki kti bat kata ke jing susi kan kala se ke jing kemen ka jing yam se ke jing lkhe shisha kata ka jing hiran se ke jing paho ka jing kerdu shisha se ke jing paho bat de ta kwa banong ifin ka jing pang se ke jing ko jing khia na ke jing sha te se ke jing lai lot tadai ta haba udan utrai ka don ke jing lai lot ina duai ni ke por menta try ngo ime ko pan ke por ka ba kodor ngi ban duai na ka menta ni ki khon gi jong me ki ba pang ki shitom ki ba sha te sha khom ha bor ksoi bor krai ke bor jong ne baman mersem bam khoi baro ngado ko mangane khlemat kinda mino shisnan ha ka kerteng ke badan bor tam u Jesus Christ ben Nazareth. Hallelujah. Filong kia, filong koit ndok menta, fio pediang ro ika boro men semba koit. Bagani ka men sem, jong ka jingdom ki kanria na pi baro, ba fio pediang yo men sem ka jishaken. O men sem ba koit jong blay. O men sem ba penan buram yo Jesus Christ. Ba mo pir fio penan buram ken yo Jesus Christ. Ka doa nga dagar ku, bagani ka yeng ka jong fi ka ba huri hura, ka yeng ka ba jot ka ba pat ka ba pra, mentahi nga pen pra nga pen jot ka jing tray ka jong baman na ka yeng ka jong fi. Ba ka yeng ka jong fi ka long ka ba suk, ka long ka ba kemen. Ka yeng ke jong fi sha kan long ka badap shisha da ka buram ke jong blai ba long ka yeng ka ba fi sngotenat ban shong ban sa ban ye kemen lang bat baro shiyeng dua nge dekir khu ye fi ne kesni jing pang ki ria ji stom baro ki pet ba kita ki bor ki jing bat kya baro ki hap lo brum ba ki da kut na snan thoi ha ka kerteng ke jong ji so ki kon ki kya na ka addiction na ka drugs na ka ta ka kya lagi jing suka pertai ulok jeng fi ne mapi ne mano benang syate syakom nga kren ke jing pelat akan ke sengia kerteng ke jong Jesus. Hallelujah. Men semba man memdan hak man te ban kom ki kon ki jong play nga kren akan ke sengia kerteng ke jong Jesus. Ngada tim yang ke ksoi ni ke bor man jing pang stam barok kada yap nak sunan na tolong terah ke kerteng ke jong Jesus. Nga kren ke jing kia ha kerteng u Jesus. Amen but amen. Try na ker kui fi try na persle fi nong ai bor fi badeng ta ya shikri try but tolong fi ki shisha ba try blai ko fi ngi sikindo al shaksi
Kublai shibon, blai na bram shu. Amen.